Don Shibun na pedeng jongi kibas ngau tanat bahaban bam ya kado, bad don ru na pedeng jongi ladang ngim yo ban bam ya kado ha kapor ban bam ja, ngim ngau bang bahaban bam ya kaja, Henry menta kas ngingi ne pe ya kino kita ki country lani kita kiri kiba klan bahaban bam ya kado. Kabawan nengkong ha ka jing klan ban bam ya kado kadai ka China ba ki briu ki bam kumba kandai pawai point lai punyo million ton. Bat ka jingbon brio kumba chis pa sa punyo kror kada lak pra pun riu jar pras pa niyo pongot kaba poi ba ar pat kadai ka United States of America baki brio ki bam kumba sabu ar point sampunyo million ton ya kada bat ka jingbon brio kumba lai kror chpeulak ar hajar riu pa sampungot kabawan balai kadai ka Brazil baki nong bam do ki bam ya kada kumba ar pawai point not pra million ton bat ka jingbon brio kumba ar wei kror ar busan lak sanbu kundai hajar saus pa ar ngut kabawan basau kedai ka Russia baki nong bam do ki bam ya kado kumba kat wei point ar million ton bat ka jingbon brio kumba kat sau kror sanbu kundai lak lai busau hajar saus pa driu ngut kabawan basan kedai ka ri Mexico baki nong bam do ki bam ya kado kumba kandai point kan riu million ton bat ka jingbon brio kumba kadar kror prapu kuntai lak lai pu ar hajar news pa san ngut penbot pat nanta kadai kiri Japan ba ki bam ya kado kumba driu point nyopusan million ton bat ka jingbon brio kumba kadar kror driu saw lak nyobung driu hajar saus pa driu ngut kabawan bah nyo kadai kiri Germany ba ki nong bam do ki bam kumba driu point driu million ton bat ka jingbon brio kumba pra kror lai pu nyo lak prapu lai hajar kandai spa saw ngut